KHASI Trap Youth Council hagisngi palai kala Phah Jingkyrpad chu Myntri Rangbah ke Jylla ukon ret ke sangma Kaba kala Kyrpad yu ban pensa nge no ya ka hukum ke badang shen ban sam kitin sop Ïing shakeleng ki community and rural development block hakeleng ke Jylla meglaya kani ke Jingkyrpad ke kentu ban le no mardor ka Ïadei bat ke jinglong jongki mar bala Phah Presiden keseng HYC ubak roy kupar sindrem ula pentip bagi layo ngau pun kijeng ut kijeng nam syapang ke jingbam Phah jong kini kitin sop Ïing belasam syikipat ba hari lum KHASI bat jaintia ki go down jong ki blok but don't ki belasam syikir upat ba niok jingtip ba kini kitin ki belong low standard hadu kata latan ka housing department lani ka directorate of housing dan lada pipet hakisnem ki beladam kajukhot iki tender nak bentaban supply yakini kitin di boong ba ka jingjrong jong kitin kala bende prakut haduk nai put ka jinghe kala bende du praspa but ka jingrben jong katin kamdei banduna ya ka 0.45 ka umut 100 mm